Bersibun di Pibarok, di Parlok, bagi para bangai kamtam, di para samla, di bapak jaga neka video jongi jaga neka por. Ngina kena ke channel ngilek bansaki ya ke annual sports meet Arja Apulai jong ke Jawa Diocese ke penlong ha parish clear te hakani ke video ngin yo ban ya keren ru bat ki president ki secretary ki sports secretary bat ki nong ngilek kai kumjo ngin yo ban keren bat ki pensengau hangi ya kene ka jing sengau kene ka jing job dan ya kene ka disimentar jong ki hakani ka sports meet dengan terai kene ka jing keren jongi bat ki kini members prepare jong kene jong ke Jawa Diocese kan long ke berjob pada kejok kapor ngin persiang ru ban pen ICP ya ki katok ni ki bentar pekongsan jong kene ka sports meet te ngatai ngin ya sekhmat ngin ya pai ja kene ki bentar pekongsan jong kene ka video jong kudash bon ani jatiari wa maya engkang ko I urahawarta dagi nuksa ki kamwa bha yo jisu yo upriang siao ha kamen ritman kawi yo kari upra uto penakat ni kenro kelo caprang toku ciruk wa ujisu kisnem walai kisnem wawan walang yong inang roy nang san snat yang wabun gayo upriang kini sakit iso watiang to yang kimro kelo katu emlang salang yo ukentu kenro kelo caprang toku ciruk wa ujisu trekirot wa ukerku kerdo yait uap hayang iwaro yonis baptis kamu nonda ya ida penyuki nuksa na uubut ng sin cendrang yo nangku caprang kenro kelo caprang toku ciruk wa ujisu kenro kelo caprang toku ciruk wa ujisu hang ni ngidon lang hang ni ya presiden jong ka JDCYM I samla Richard Tubru te hak ni por ngi kuak ban kali kato kan kita di kicing kali hak bai dai pakai sports te samla presiden pikun presiden aku aban kali hak ni por ke hadok anu kicing pengkrek jong pinak benta kan ke sports jong news nem Arja Apulai ta kublai sibon ya piki media tak benta kan kicing kali ngi hikum ke samla jong ka JDCYM kamtam ya ke core team jong ke JDCYM lado manga presiden bat ki isi ke jonga ya kan ke sport hi bangi julong man laus nem te ke jing pekrek jong hi kum ki core team ngi persiang ban an lebha na waste nem sha waste nem te hom nem ta nem ro ngi la persiang hikat ba la ke bor ban penbhai kan ke sport kenang ba ki para sambla ne ki paris prepare kin skau tenat ban yesimata lang ha kan ke annual sport meet ke ba khatar ke jongi ke Jawa Diocese sekawai ke jengkeli ku abang keli pia hakabai dei bat ka keni ka sang samla tenga pikum presiden ka ekajing I jong pi hakabai dei bat ki samla ki ba ka sang hak por bala hakini ki snem bala dap bat ka jing I jong pi hakini ka snem ke ba mentah ka ekajing per ke ba pi ka hato ki samla ki yami ba ni ki khamduna ni kumno to bai dei bat kata ke jing pe jonga kum presiden ombanga ngaru kum presiden do mensuahi lakato kan kisnem nga yai lenti kum samla kepor banga ngampat kit kamro te henry menta kejing pe jonga kat badang yai kisngi kipor ki samla gala kham kiu hi la kham skau tho hi ga jingmut jong ki ne keseng kumno ka yarap yaki namar ba hak JDCYM ngidon sibun ki program ngidon satli sistem ka we ke bakongsan ke dei ke sport ke ba manlo snem ngi haban le
namar ba kani ke yarap sebuni ki khon sambla ke ba pensengau tenat ke lengba ke sport ke kring ba ke yarap ban kring ki khon sambla kam tam gitu ke ba 4 sengau tho ya ke jingmut jong ke seng kumno ban ya trelang bat ke seng kumno ban rung se ke seng sambla te lengba kani ke sport ke yarap sisa ya ke yarap yaki ban sengau tenat gain ban penjo penjan bat ki para sambla tanggata hi na menta kani ke sport na galiang jongi ni berbor ngi persiang ban le man sunem hi namar bagani kay rap sibun kenang bagi kon samla jongi kin don kata ka mensim borok liang ong tang ka mensim na ka menta ban pen bahaya ka jinggut berkat ndrai don kam roi ka met ka bokoi bakhya ta ka daw ka sport klong kong tam kong san ba ha gani ka jadi CYM jongi kani ka jingkeli ke khado ko ban keli phi mo kani ke por phikum presiden ke bapidan ban ong ha ka bai dei bat ke ban kring shu ki samla bakin jan sya ka balang ni bakin jan kham jan sya ka seng mo na ki por to nagbenta ki sambla nga kawe nga kwa ban ong ba baro ngeti ba don sibun ki sambla hapo ka diocese jongi ka jawai diocese jongi bun ki sambla ki empat ki badang jengai nang ni ka seng namar dai compare dangi pe ki sensos ngi don sibun ki sambla ki ba empat don ka seng jongi kam tip ni ki da balai bo le se ha ki jingbun kam na ha ki yo le se ba ki la don sa jengai na kam tip ya kata hanrei ka ba ngakwa ban kentu ki gelong ba ngikum ki sambla kat badang dei kepor ngidei bandon ha keseng sambla kat bang ngidang don long ki sambla ngidei bandon ha kiseng sambla endang ila kiu sugawe pat kerdan ngin rung ha kiseng long kpa dan ni kiseng long kemi nang katai kan thai ta kai ngap kwa ban kongsan kwa ban kentui ki para sambla la lengba ka ni kiseng lengba ka jadi CYM ngin yo mensim kumno ban im kum ki sambla ban yaine ka ka jinglong ki sambla namar bahagian ni don ki program ban persengau tho don ki samla jongi ba ki bado jingkermen ke jing im hendai ni wan ra sibun ki program ban a jing hikai ban ai man semi ki khnang ba kin kan yarap ya ki jing im jong ki kum ki samla mo te tang kata hi te nga kentu nga khot nga wero ik pra samla ki bompat don ha ka pat rung sa keseng samla sengau ba ban ya rung sa keseng samla khnang ba pinyo mesim ban lai na gijing long marway menta kumbalong menta bon gis para samla hagijing singau long marway ki le i kam bon jai kam tam ga di bo ai kini gatai ke pensi i gijing im jong ki ke pen sniu mo ta na kentui ki ban wan sing ni geseng ban yerung sa ki kam tam ha ki kam balang ngam ong tang ye ga kenhun balang ye ga nyem katolik jongi henrei wat ki bai pat ki nyem ro kentui ki ban ya jan para samla gain ban hikai ga liang komno ban i imha miat tang gatai Kuliah sibun ipi samla Rishad ngatarai ki napi borok ki baba ki parlok bat ki para bangai kacok kapor para samla khatam ki bapa ya kene ka video ngatarai pila kam kila ya shai ba ka bai dai ba kene ka jingkren jong i samla Rishad tubru tengah kbilenti ba kene ka sports jong ka jadi CYM arja arpulai kan ya bait ba kermen ba lengba ka jingkren jong i presiden jong ka seng kermen ba ki samla kinang yai wan kinang yai jan sya ka seng ba kum joru sya ka balang kacok kapor kuliah sibun
mentang ni ngidon lang bat I kong teoli sutengah. Mano bambito ye kong li yang ikong teoli sutengah iway na ki samla ibala jorong bah ka service bat ha ko joko por ibala nak senyang bah syaka seng samla jong ka jwa diocese. Bat ha kani kapor ngi syong lang bat I kuak ban keli jeng keli kawai kum I advisor jong ka jwa diocese te kong ha kani kapor ngi kuak ban keli ye pi ka kum ka jing I jong pi kum advisor ngi kuak ban tip ngi kuak ba pin ya tho wa hadokat no ka jing ya tali tani hadokat no ka jing shirham jong ki samla kum ka jing ka jong pi Blesbon samla kentu na kabentakan ika lat bat pilaai bat pilawan hakani ka jaka ka sports jongki samla jadi SYM kajing ban ong ya ka ba kidon ki samla katukat ni ki samla ki ba shirham shisha bat ki ba kit kia ya ka kam kidon ki samla ke bang nimla ban len kidon ki ba kit kia bat ki beri belai kidon pat ki samla hakani ke juk ke bementa le se kedi na gadau jong ke media kidon ki samla ki ba kit kia ye ki kam henry kim da de ki ba perkat sapang ke jing duai lan ki jejan baru belai te kidon ki categories jong ki samla pe kidon ru ki samla ki ba kim kwak hiruban sim benta ha kinu ki program kajing sngau jong ki kat to kan ki samla ndai kat to kan ni ki buon haji sa kadang kakam kadang bon haban tray nadu grassroot kumbaong ni Fadaman bahai former youth director jong kejoi diocese yang badai ban tray nadu kitenrai bandon ke youth ministry bagi samla kinwan syuk belai bat syaki program ya mentahi ngi iba ki samla ki bon bahai ki bawan syaki program ki balik football ki wan bahai syaki football bat ki lek tang ko football bat kiba ki kentai ngila bat ong bakiri belai bat ki don ru kiba kiron kiba blam bat habang ya keren hakowe ngakan mau bang ya keren koi meeting ke balong bat ki youth director ki ong ba kidang don ki paris place ki ba ong bat don ki samla ki bam kuwa hiruban mi ne ye ka jing kim don interest ki ong ba ngit sami ndala dei kepo te kini ki samla ki letang kemas bakhut bat kalabiang nak kebentan juga. Tak kawai ke bang kuat ruban ong ba nak kebentan ki samla juga. Mdei atang kemas bat ki program henry kidan kap aban lek yakini ki jimani sakramen ki jing doai rosary. Kini gidi kita ki badan kap bah ki jing ki mdei atang ki program henry nge iba ki samla ki don ki ba. Ya tur ki program henry ki duna ha ki jing lek niam. Kini try ki bah kemada. Di kubesi bon ko ngatarai pi ki parlok bat ki para bangai kamtam ki samla ki bapak ya kene ka video ha kene ka por ki bas ngap ya I kong ngatarai pila es ngau tho hi bat ngatarai ka kan pen perkat hiru ya ngi boro mo bai de bat kene ka cikrang ke jong I namar kam de tang ban mi ya ban mi hakikam ki bangi ngau long interest ni ngi ngau tanat andrei ngatarai ka ton tarai ka kaman sim ro ka ton kam te ngatarai ka cikrang jong ikong kala pen ngau tho hi yangi te ngatarai ka ni ka cikrang jong ikong kan pen kendit ben real ni kan pen ken mau ya ki samla boro ka ke ba ki samla ki ton kam ha na komenta ka balang te kublesh bon kong te kublesh bon ni pi boro ka ya kan ka video Jesus
hang ni ngidon bat kisamla jong ka amlarem parish jangi ko aban keli khniat na i president jong ka ni ka parish te samla ngi ko aban bapin tho bapin pensngau sing akan ni ka video ba kumno ka jing pengkret jong pina bentak ka ni ka sports jong ka jadi CYM Arja Pulai te ka jing pengkret jong pihak ka ni ka snem ka kham baha bani ka ba mensuani kumno ta hakane kaliang hakane por mentara kalian jengi kum ka parish amrem ni naduk sinong naduk parish ni lawan ban nyemi khmat ya la jong ka parish amrem ta nyi kena ka sport mentau snem kalong ka ba itnat namar ka jakaru kalong ka ba kham kelui ni iya kai naduk kenang penyai naduk sidong kilong ki ba don kata ka jingas ngathu mar kaliang bat kindang simbenta hakine ki events baro ta nakalian jengi hakane ka por Iwan kamtam nakaliang jengi kum ki kun samla kene amde ba ninwan tang ha kabenta ba ninyo ban shimenta re kene kade kalat kabu ba ni nakaliang jengi kum ki kun samla kamtam jongka balang katolik ba ninyo ban ya itu iwaya iwai ban ninyo ban ya amin sim kaliang iwaya iwai wat kamtam ha kene ka sport ye i ka jingmentoi ka ba kham kongsan ba kum ki kun samla ba da ka jingdon jok ne ka sport ka ba penyai da ka jadi CYM ni singau ka long ka ba don kam hado kata-kata ba kidon ki samla ki badan la ka jong ka sap ka jong ki ba ha ka ne ka sport ni la yo ban ye i ya ka sap ka jong ki ka ba kilapan i kum kita ki players na ki badan sha kata ka mensim ka jong ki ban pen i ka sap ka ba kidon bat ka wei sakawei ka jingmentoi ka ba ni yo ha ka ne ka por khamtam ha ba ni i ya ka jingwan jong ki ne ki samla hang ne ni i ba ka don ka jingkermen ba ki khun samla kila banele khamtam na ka bata ki jing sniu jong kane ka prothai kumba ni tip khamtam ha kane ka jantia ka jongi ka is jantia bat ka west jantia ru kumju ni i ba bun khamtam ka jingkele jong kine ki jing di lai phu jai mo hanre da ka jing don jong kane ka sport ni i ba ka sim na ka bata ki khun samla ba ki laban klet na ba ki laban kyar na kine ki ki jing sniu jong kane ka prothai ki ba yale na ka bata ban penbi engi ki kun samla reda ka jingdon jong ka sport ni yo mesim shibun bat khamtam kitu ki baran kasap kila ban pen iya kasap ka jangki Kedua shibun ya presiden jong ka Paris Amlarem ti ngatharai pila yosngo pi pa ya ke video ngatharai pila yo mesim na ka jingkrem ka jong i presiden ka ne ka por ti ngakermen ba ka ne ka Paris Amlarem bat barok ki samla ki ba jong ka jual asis ki ne simenta bah bat ki ne le bah ka ne ka sports jong unis nem Arja Pulai kedua shibun Yo yêu nàng cu chap răng khen ro khen lo chap răng to cu chi ro qua u chi su khen ro khen lo chap răng to cu chi ro qua u chi su oh
hang ni ngi yok ban ni keren bat i advisor jong ke jadi siwayam i samla kemenlang dahar te hak ni pong aku ban keli pi samla kemenlang kemen advisor jong ke jadi siwayam kai ka jing i jong pi ka kai ka jementoi ke ba pi i haba pen long kum kini ki sports event hak ni nampan taki samla Kubeshibon ipi samla kentu Kubeshibon ya ketim jongpi na ka Saint Teresa Shrine YouTube channel Ningkong pau jing songo bat jing kemen kabai dei bat ki kon samla jong jwada sis boi hakabai dei ba kane program jong ka sports kambang itip ba kane ka dei ka wei nik program kabangi kum ki samla jong ka jwada sis ki pelong sisen tisnam bat hakabai dei ba kane ka sport yu iba lamba kane ka sport ki kon samla jong ka parish na ki benta ba pher jong ka jwada sis ki shimenta shirham ban lor kata ka ek ba kung santam kabang yo i khamtam hakine ki por ki bak menta yo i ba kane kade ka we ne kilat ka kabuk ser pakila ban pen iya ka kasap ka pong kujungki nama hakane ka sports ni donya ki football basketball ki race nang ta ki we bat ka ba penlong shushu i samla bakin pen i sha ta kasap ka pong kujungki kalong ba lamba kane ki olat wat ban mi khmat ane ban shimta shakwe pat ki ta ki sports kiba jadi bat pentang kiba per kiba kishim mentah. Kemudian sibun samla kemenang dahar. Tapi hak ni kepong aku awak sim ka kawai ka kabu nomor i samla kemenang dahar deru i presiden jong ke Jawai Parish. Tapi hak ni kepong aku aban keli no i kani kecing keli ba pikun presiden pi i kemnu hadok kanu ka jingpen kre jong ki samla jong ka Parish Jawai hak bai de ba kani ka sports jong news nem arja arpulai. Kubeshibon nak peta kata kecing keli kejong pe. Hakbai dei bat kaseng samla Katolik Parish Jawai. Ngas nyok kemen mandong ba kumu presiden. Nado banga shimti ya kana kam kum presiden. Nga iba ki samla jong ka parish kejongi. Kilong ki ba shirhem hado kata-kata. Nak benta ban shimenta kum hakini ki program jong ka diocese. Hakbai dei ba kana ka sport. Ngalaban ong ba ki kon samla jong ka parish. Khamtam hakbai dei ba ka basketball ka football kilong sha kita samla kiba don kata ka sap ka phong kaba kiwe le se kila bandong ba kalong ka basham jing e yake ban ye compete ne ban le pasha bat kini ki samla jong ka parish chongi kta ka we paska we nga iba ki khon samla jong ka parish chongi kilong kita ki samla kiba omtang ha ka basketball ne football le wat ha kiwe ru kishimanta shirhem do kata Kemudian sibun na mata ka to jikran jong pi tenga kermen ba kini ki samla jong ka Parish Jawai kin simenta ba kini ka sports jong news nem arja pulai pada ka jong por ba ki samla hi barok jong ka Jawai si barok koi kin ya simenta ba kini ka sports kemudian sibun ni pi Yang kimro kalau katu emla salang yo ukentu kenro kalau caprang toku cirok wa ujisu trekirat wa berku kerdo yait wa bayang iwaro yonis baptis kam unonda ya ida penyuki nuksa na uubut ng sin cendrang yo nangku caprang kenro kelo caprang toku cirok wa ujisu kenro kelo caprang toku cirok wa ujisu oi kyu hang ni ngi don lang barki katokan ningur kino simenta jong ka umulong parish sakaba kide roki kentai hakni ka pong ikwa man keliga jengkeli yaki hakabai de bakani ka annual sports meet ba pajar pulai jong ka JDC YM te piketeng komno Kerteng cenga dari Sharmina Sting nak Parish Umulang. Blesbon hakni ka pong ikwa ban keli pi ikwa ban bepini tho hado kanu ka jempen krek ka jong pinak bentar kani ka sports how news nem arja pulai Habedai hibat ke sport
ni sai long hi manus nem ru te hashwa ban long chong ka sport chong ka diocese kumne te ning kong hi ngila pen kre shwa da ka sport chong ka parish da ka bai sementa ha po parish te kita hi kicik pen kre ke ba ni pen kre ba don ka por bangi yo por kum tu bangi laj te ngi chat lej ban pen kre ban yel kai kum tu ke basketball ki e kum tu tang kita hi kicik pen kre te Boleh sebut, hang ni pengakuan bang kelipat di pi, hak apa bang pi simenta, la kidai ki race ni, ki basketball ni, ki football ni, kumno ke jing i jang pi bang pi lek persiap berki wepat ki Paris, ka kam ya pi ban ni lek persiap berki ni, ka kam jam ni, ka long kumno. Habe dei bat kecil kai, habe kendo bat ki wei ki Paris, te ru kam da hire, cem ru kam da cem hire, Henry kalong ba ha ka ching ele ka sai don hi ki ba kham klan bat don hi ki ba kham telot te ha ka ching siam chongi na ka Paris chongi ki ni ki pliar chongi te ni sngo ba ni kham bet hi khendian ni kham bet hi ban ele kai kum tu ni sai job ru hi te kita hi ki ching don hi ki ching ba don hi ki ching ha ki ching ele te don hi ki ching don hi ki ching ayur kan Aku boleh sebut ya ke Paris umulong, dia kakung ka ba ila ya tho mentan ba ki kambit hi tengah kermen ba kene ka jing simenta jong ki kene ka sports jong ni sistem arja apulai kan poisa ka jing job ba dia ki ki Paris tro ki ba simenta hak ba kini poisa ka thong ka ba ki kwa ban poi boleh sebut keren buat gue yang instrumenta dong kan akan nikah sports Samuel sang cai beden nak siang Paris yang aku akan keli ni kau bayar aku nak kita macam pina sport dong nangkong ni keren aku jadi Paris dong ni Paris siang nangkong nak tahu siang sini mana Paris clear dan yang dongi ke Paris ni lah penkrean mereka akan eksploitasi belum dah jadi CYM ini ngaruh namtang sudah bersimata ya ke Paris dan asnya permen bilang kan dah cingkermen ni mana simata mana cingkermen pada main nama simata di kakum ka jing ik jang pi jing simata jang pi pi ba ka penilai persiap bagi Paris ka Sydney ka ni Agata teh hak jing ele I ngayo I benar ngaruh kan ada persiap ni bon di race bon di item la arlai tadi ngangi bon di batbit bon di ba klan mo hak ni jing ore te lari klem lari doyak teng lah I man job ni tada in freedom lari im doyak te kuat te hak ni jing ele I bon di ba bon di batbit ya betul ada ni respon ni buatan dia kata permen pak dari bidang simenta ada kan buat siapa makan baik sama kok dari kasih Suyo upriang siao ha, kamen rit man
cirup cilang geli